Babu Baxter Diengdoh u la shah set ha Central Jail Assam la 10 sngi kynthih. Hadien ba u la shah kem da ka tnat khlaw jong ka Assam, ha ka 12 tarik Naitung 2024, u la mih noh na Along hadien ba u la ïoh jamin. Kum ban pynkynmaw, u Babu Diengdoh u la shah kem ha ka 3 tarik Naiwieng 2024, hadien ba la khot hajir da ka tnat forest ka Assam. Haba la pynlait ha katei ka sngi, ki seng bhalang na Western Ri Bhoi, kynthup ïa ka FKJGP, HNYF, HANM, KSU, bad ka RBYF, ki la wan ban pdiang burom ïa u da kaba pynphong da ka jaiñ ryndia bad ki syntiew ba kyrpang bad ai ruh ka jingkitbok kitrwiang. Baxter Diengdoh u dei na ka shnong Belahari, kaba don ha khappud jong ka Meghalaya bad Assam. Ka jingkem ïa u da ka tnat forest ka Assam ka dei tang na ka daw ba u leit tam ïa ki maw ban pynbha ïa ka surok. Ha kane ka sngi kaba 12 tarik jong u bnai July 2024, na i liang jong ngi ki seng bhalang kiba don hapoh ka area ka dong ka thaiñ Western Ri Bhoi, hadien kaba ngi da ïohi ha ki social media bad ha ka jingïathuh ki para shnong para thaw kiba na shnong Bilahari ba uwei u paradoh parasnam jong ngi uba dei u Babu Baxter Diengdoh uba la shah kem noh ha ki forest Assam naduh ka 3 tarik jong une u bnai. Te ngi pynpaw ka jingsngewsih haduh mynta ngi lah ban ong ba ka jingleh jong kane ka sorkar Assam kaba lyngba i jingbakla i barit ka pynlong pat ïa kane ka kam kaba haduh ba ki bahaïing hasem, ki para shnong para thaw, ki paralok parajor bad ka dong ka thaiñ hi ka don hapdeng ka jingsngewsih lyngba ka jingleh jong kane ka sorkar Assam ba khlem da bishar, khlem da wad bniah halor ki kam kiba une u rangbah, une u babu u leh, hynrei ki la shu kem bad Hynrei ki la shim noh, ki la pyndonkam noh ïa kata ka aiñ jong ki haduh ba kim da kheiñ shuh ïa kaei kaei kaba ine i babu i la leh na ka bynta ka bha ka miat, na ka bynta ka syngkien. Namar kata na ka liang jong ngi ki seng bhalang kiba kynthup baroh ki seng bhalang kiba la shim bynta ha kaba ïadei bad kane ka kam, naduh ka sngi kaba ngi la pynlong ban ïaid rally hangtei Ptarkhmah bad naduh ka sngi kaba ka shnong Bilahari hi ka la pynlong ïa ka rally hangtei shnong Bilahari na ka bynta ka jingsngewkhia ïa kane ka kam kaba i Babu Baxter i la ïakynduh. Te na ka liang jong ngi kum ki seng bhalang ngi kyntu ïa ki paidbah baroh nangne shakhmat ba kin ai ka kti kamon kti kadiang ban ïatreilang na ka bynta ha kino kino ki khep ki jingjia kiba ki paradoh parasnam ki jong ngi ki ïakynduh, khamtam haba ngi don ha kane ka jylla ka jong ngi kaba ngi sah ha border bad ka Assam. Shibun ki jingeh ngi ïakynduh ha man ki sngi ki por kaba ngi leit ngi ïaid na sharum shaneng, khamtam haba ngi don hapoh ka border. Hynrei ngi kyntu namar kata khamtam ïa ki bor ba dei peit jong ka sorkar, haba ïadei bad ngi kiba sah ha border ki hap ban da shim khia ban leh mardor haba jia kino kino ki jingjia ha kano kano ka por kaba ngi kum ki nongshong shnong kiba don ha border ngi ïakynduh. Na ka liang jong nga, nga sngew ban ai khyndiat ka jingkyntu ïa ki sordar khamtam kiba don ha ki border ba kin shim ïa ka jingkitkhlieh kaba khia ban kumno ban teh lakam haba ïadei ki briew ki jong ngi, khamtam ki briew jong ka Assam ba ki wan ban tur na ka por sha ka por sha ka jylla Meghalaya na ka bynta ban kit ïa kiba bun ki jingdon jingem jong ngi, ki maw ki shyiap, ki dieng ki kro baroh khoit khlem kano kano ka kyndon. Katba na ka liang jong ngi pat ngi shah pynngat na ki kyndon kiba pher bapher haba ngi tam tang ïa ki maw ki don surok. Te na ka liang jong nga nga don tang kine ki ktien ban kyntu kaba ha kane ka por kum ki seng bhalang ngi don ruh ban dawa na ka bynta ban buh ïa ka police station khamtam ha kita ki area ka jong ngi. Lada ym lah ban buh ïa ka police station hangtei ruh ki kynja outpost kumba la buh mynshuwa ha Bakhlapara ba ki dei ban buh biang ïa kane ka bynta ïa ka police outpost khnang ba kan long ka lad ka lynti ban ïarap ïa ki paidbah jong ka thaiñ Western Ri Bhoi jong ngi khamtam. To nyngkong eh nga sngew ban ai nguh ïa U Blei. Long U Trai u nongbuh nongthaw ïa ngi ki briew hangne ha sla pyrthei. Nga dap da ka jingsngewkmen ha kane ka por ha kaba kumne ngi ïohi markhmat ba ngi la lah ban jop ïa kane ka kam ka jong ngi haba ngi la lah ban sei ïa une i Babu Baxter Diengdoh iba dei i para jong nga. Te ka jingai khublei jong nga ka leit khamtam sha ki seng bhalang kiba don hapoh jong ka Western Ri Bhoi, kiba la don naduh ba sdang jong kane ka kam, naduh ba la shah kem i babu, naduh ka 3 tarik janmiet, kiba la leh doh ïap doh im, ki la kyrshan ïa ngi naduh kaba sdang, ki la kyrshan ïa ngi ha ki kam ki jam ki jong ngi, naduh haduh ba ki la pynlong ïa ki rally ha ki shnong ki jong ngi, ha Belahari, ha Patharkhmah, bad haduh Nongpoh, haduh ban da ïakynduh ïa u DC, ba u DC un shim ïa ka jingkitkhlieh na bynta kane ka kam ïa ka ban pyllait noh ïa ine i para jong ngi. Te nga khlem lah khlem da pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa ki seng bhalang kum ka RBYF, ka HANM, ka HYC, ka FKJGP, ka KSU, nangta ka FKJGP. Kine ki hynriew tylli ki seng ryngkat ruh bad ka Western Ri Bhoi Dorbar kiba la don lang ryngkat bad ngi. Nga ai jingkyrkhu kyrdoh ïa phi lang baroh ki nongtrei seng bhalang. To U Blei un nang kyrkhu ïa phi, un nang ai ïa phi ki met ki phad kiba koit ba khiah. Phin nang lah ban trei shitom na bynta ki jingeh jong ka jaitbynriew ka jong ngi ha ki sngi ki ban sa wan. Te ka jingkyrpad ka jong nga ha kane ka por ka long shi kyntien na bynta, ngi la lah ban sei ïa u briew ha kane ka por kumne. Hynrei ïa ka kali ka jong u pat kaba don hangtei ha Howraghat Range, haduh mynta ngim pat shym la lah ban sei ïa ka. Te ka jingkyrpad ka jong nga ïa ki seng bhalang, kumjuh ruh ïa ka sorkar, ba kin sngewbha ban ïarap lem ïa ngi ba ngin ïoh ban sei ïa katei ka kali kaba sah hangtei ruh, namar ba ka dei ruh ka kali kaba ngi la shim da ka ram, ka dang don hapoh hapdeng jong ka ram ba ngi donkam ban siew. Wat ha une u bnai ruh ka la dei ka tarik ba ngin siew, hynrei ngim lah ban siew namar ba ka jingsakut jong une u briew jong ngi hangne ha Patok. Te namar kata nga sngew ban kyrpad jur ïa phi baroh ki seng bhalang na ka liang jong ka sorkar ruh khamtam ba kan sngewbha ban ïarap ïa ngi ban pynïoh ruh sa ïa katei ka kali kaba don hangtei ha Howraghat, khnang ba ngin lah ban sei ïa ka bad ba ngin lah ban pyndonkam biang ïa ka. To na ka liang jong nga, nga sngew ban ainguh ïa ki seng bhalang baroh kiba don ha ka thaiñ Western Ri Bhoi jong ngi, la ïarap ban don bynta lang ha ka ban don bynta ban pyllait, ban ïarap ban pyllait ïa nga ban mih na kane ka Central Jail. Te ha kato ka sngi nga sngewbha ban ïathuh ïa phi ba ha ka jingshisha na ka liang jong uto i range officer iba phone ïa nga i ong ban phah wan ban phah shim ïa ka kali. Te tip ma ynda la poi hangtei pat ki ong pynban ba ha shu sign ïa ka court, ha sign ïa ka court pat de ki handcuff noh, ki teh noh ïa nga bad ki rah noh sha Mirja bad ki buh ha ka lock up. Te nangto pat ynda mynstep ka 4 tarik ki rah noh ïa nga sha Amingaon. Te nangto ki sa pynpoi pat shane. Te ka jingshah shitom hi ka long ba phi la tip hi haba phi sah hapoh lock up kiei ki jingjynjar. Hynrei wat la katta ruh nga ïaishah hi namar ba ka dei kaei, kam dei kata ka jingleh ka jong nga kaba nga leh bakla. Namar ba na ka bynta ka jingbha jong paidbah. Ym dei tang ma nga hynrei ki nongshong shnong baroh hato ka sngi ki ïadon lang ba ngin leh trei ïa kata ka kam, hynrei na ka jingleh donbor palat jong kito ki Forest Assam. Kim kheiñ snep wat ngi la ong la kyrpad ïa ki ha kano kano ruh hynrei kim ngeit. Te ki ïalam beit beit. Te kumta nang poi shane te ynda la poi hangne nga tharai hooid la nga biang ka bam. Hynrei mynmiet ka jynjar namar ba ki jaka thiah kam biang. Ngi shu thiah beit hapdeng jong ki briew kiba kiwei ki ai khmat, kiwei ki ai da ka kjat. Ngi pat ngi shu thiah na pdeng. Saw pyrjong. Te nangta mynsngi te ym da lei lei eh. Te ka bam te kam da la dei kaba kumta ka shu biang hi. Te kaba jynjar hi ka dei kumta ba naduh tang mynmiet hi nga la ïoh ban rung ha i Mawsuri. Ba la don kiba mih na kata ka kamra. Te kumta nga na ka liang jong nga hi nga sngewkmen. Nga ai khublei ïa phi ki seng bhalang baroh. Ba nangne shakhmat ba phin pynsngew ruh sha ka sorkar ba Na kaei ka daw ba ka sah mih, ba sah mih kane ka jingjia, namar ka dei na ka daw jong ka jingbymdon ka surok. Ka pynlong ïa ngi ba ngin hap ban mih da u paidbah ban ïa shna. Bad ha kata ka jingïashna ka jong ngi ïoh lehse ngi bakla ne kaba ngim bakla. Katkum ka jingkheiñ ka jong ngi hi ngi kheiñ ba kam dei ka jingbakla namar naduh mynshuwa ba ngi ïatrei, naduh ba ngi dang ngim pat kynmaw briew ruh. Ngi ïatrei kumne hi, ngi ïatrei, ngi ïaid ngi ïeng na kito ki na Assam sha Meghalaya, kito ki para jan shnong ngi ïashna hi kumto. Hynrei mynta snem pat ngim tip balei ka long kumne. Te nga buh ka jingkyrpad ïa ka sorkar bad ïa phi ki seng bhalang ruh ban pynsngew lang ba jong phi sha ka sorkar ba phin sngewbha ban peit khamtam eh ïa ki surok, ym dei tang ha ki shnong jong ngi, hynrei ha baroh ki jaka kiba long ki thaiñ khappud kiba don hapoh jong ka jylla ka jong ngi hi baroh kawei. Te nga sngew tang kumta ban ai khublei ïa phi.